Ka Hynñiewtrep People's Federation, HPF, ka la pynpaw pyrthei hadien ba ka la ïohi ka jingjynjar ki paidbah da kaba ka la dawa na ka sorkar ba ka dei ban pynjynsur noh ïa ka khangdam lane ka lockdown. U Bah Kranding Nongpsap, Publicity Secretary ka HPF, u la ong ba ka jingpynjari da ka lockdown ka ktah ïa ka ïoh ka kot ki paidbah ha ka jylla, khamtam kiba duk ba kyrduh, bad ha kajuh ka por ka HPF ka dawa na ka sorkar ba kan pynïoh kad ration sha ki longïing ba duk ba kyrduh, khnang ban pyllait na ka jingduk bad jingshah thngan sha kiba bun ki longïing ha ka jylla. Ngi na ka liang ka seng ngi wan hangne ban pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba shikatdei eh ha kaba ïadei bad kane ka khlam COVID-19. Ngi na ka liang ka seng ngim don ei ei ban ong ban kynthoh, hynrei ban ai jingmut ïa ka sorkar ba sngewbha ban pynjynsur noh khyndiat ïa kane ka lockdown, lane ïa kata ka jingkhangdam. Namar bun na ki nongshong shnong hapoh ka jylla ka jong ngi, khamtam ha ka Bri u Hynñiewtrep, ki la ïap thngan lut. Phim tip ïa ka jingeh jong ki nongshong shnong. Kaei ka jingeh ka jong ki kaba ki ïakynduh. Kumta na ka liang jong ngi ka seng ngi kyrpad jur ïa ka sorkar, sngewbha ban phai khmat lem sha kane ka jingeh. Kaba nyngkong ka long to pynjynsur noh ïa ka lockdown. Namar ka jingpynbna ïa kane ka lockdown nga sngew ban ong ka don ka jingeh kaba shyrkhei bha. Mynta phi pynplie, phi phah ïa ki katto katne tylli ki dukan ban plie. Namar paidbah ym don bam shuh ha ïing. Hato ki lah mo ban bud ïa kata ka protocol? Mynta nga i hapoh Shillong, tang la plie dukan, la khang na ka liang ki bor kiba halor jong ka district, ba ki ong ba kim bud ïa ka protocol ha kaba ïadei bad kane ka jingïakhun ïa kane ka khlam. Hato pyrkhat ma phi, kumno yn lah ban bud kein? Ka dukan ka plie tang ar lai tylli. Phi bud, ong bang se kan hap ban thom ïa ka san. Ki paidbah kiba im kyndoi jakpoh da kaba ñiah kali, mynta ym don shuh ka bam ka dih, un leh aïu? Khamtam ki nongbylla sngi ki bym don shuh ïa ka bylla ka kajih ka jong ki, kin leh aïu? Khamtam ki nongshong dukan kim don shuh ka bam ha ki, kin leh aïu? Ym don lad shuh da kumwei, sa tang ban mih beit sha madan, long katba long, jia katba jia. Te tad haduh ynda poi kata ka pud, nga sngew ban ong ïa ka sorkar, sngewbha pynjynsur lem khyndiat ïa ka lockdown. Ngi na ka liang ka seng ngi pynpaw ka jingsngewdiaw kaba shikatdei eh lada ki paradoh parasnam kin kynduh ha kum kane ka jingeh. Ka jingshyrkhei ka dei ka jingïap thngan ban ïa ka jingïap ha COVID. Namar kiba ïap COVID tad haduh kane ka khyllipmat kaba mynta bun ki la don ïa ka jingpang lypa ha ka met ka jong ki. Hynrei ka jingïap thngan kaba shyrkhei kan pynring sdot ïa ki khun ki kti ki jong ngi, kan pynring sdot ring swai ïa ngi ruh kiba la heh la san. Namar ka jingmut ka jingpyrkhat, kumno ban pyndap pynbiang ïa ka bam ka dih hapoh ïing hapoh sem. Kumta ngi kyrpad ïa ka sorkar, sngewbha pynjynsur noh ïa ka lockdown lane ka jingkhangdam. Ai noh da odd and even. Lada phim pat shah ka inter district ruh ngim sngew ei ei. Hynrei hapoh ka jylla, hapoh ki shnong, hapoh ki district, sngewbha ban lait na kino kino ki jingeh, ka jingïatyngkhuh hapdeng ki bor jong ka aiñ bad ki paidbah. Ka lad kaba bha tam ka long tang ban pynjynsur noh ïa ka lockdown. Ki nongbylla sngi kin ïoh leit bylla sha ki jaka kiba ki leit bylla ba man la ka sngi. Mynta kim ïoh shuh ban leit bylla namar ym don kali kamai. Ki driver kali kin ïoh ban bsa ja ïa ki khun. Lada ki ïoh tang lai sien ha ka shi taïew ruh, nga tharai kin ym don shuh ïa ka jingkhñium. Kumjuh ki nongshong dukan ruh, lada ki ïoh ban shong tang lai sien ha ka shi taïew, nga tharai kim don shuh ban khñium. Namar ka bam ka dih ka la ïaid, ka la biang, ka bit. Kumta na ka liang jong ngi ka seng, kyrpad jur ïa ka sorkar. Sngewbha pyrkhat bun sien haba ïadei bad kane ka khmat. Ngi na ka liang ka seng ruh ngim banse ban ïa mih lang bad kine kiba kynduh jingeh naduh ki driver taxi ban shah bom lathi. Namar ngi la sngewthuh ba ka jingeh ki ïa kynduh, haba ym don ka bam, shu mutdur. Ha ïing ki sem ka jong nga bad ki jong phi, lada ym don bam, aïu yn jia? Sa kaei ba ngi dei ban leh? Lada nga ngan pan ram, sa katno ka ram ngan pan? Ka ram kaba ki paidbah nongshong shnong kiba ki leit wad ram ha ka por kaba ki ïa kynduh ïa ka khlam kaba nyngkong ha u 2020, kim pat lah siew haduh mynta. Te mynta pat sa kane, nga sngew ban ong ïa ka sorkar, sngewbha pynjyngsur khyndiat haba ïadei bad kane ka lockdown. Nangta na ka liang jong ngi ka seng ka kyrpad ruh ïa ka sorkar, sngewbha ban pynïoh card ration lut ïa baroh ki nongshong shnong hapoh ka jylla ka jong ngi. Kane ruh kan ïada khyndiat ïa ka jingduk ka jingkyrduh. Namar lada ngi la ïoh ïa u pha, ka kham jem ïa ngi ban bylla, lada ngi ïoh tang shisien ne arsien ha ka shi taïew ruh, tang ban thied ïa i jhur, ka la biang eh. Yn nai ïa peit shuh. Namar ngi la sngewthuh ba ngin ym lah, lada ngi ïoh mynta ïa ka pang, ïa ka jingpang ka jingshitom, ngin ym lah shuh. Naei ngin ïoh pisa? Kumta ngi kyrpad ïa ka sorkar ban pynïoh noh ïa ka card ration. Ngi ïohi ha une u snem u la leit, bun ki seng bhalang ki la ïarap. Hynrei ka jingïarap sah ka jong ki naei kin ïoh? Ha kane ka por na ka liang jong ngi ka seng ka kyrpad jur ïa ka sorkar ba kan sngewbha ban ïakren hapoh ka cabinet bad nga kyrpad ïa baroh ki MLA, 60 ngut ki MLA, ba kin sngewbha ban ïatai, ban ïakren, ban ïaphylliew jingmut ha kaba ïadei bad kane ka jingeh jong ki nongshong shnong, khamtam ki bym ïoh ïa ka hok ka jong ki lyngba ki card ration. Phi shong hangtei ban ïakren, ban ïathaw aiñ, hynrei phim ïakren namar ka jingeh jong ngi u paidbah. Ka khlam ka la wan naduh 2020, hynrei haduh mynta phim pat ïakren haba ïadei bad kane ka jingeh ka jong ngi ki nongshong shnong. Ngi i kumba ka la don ka jingpeit liang na ka liang ka sorkar. Phi sngap mynthi, ïa kiba don card ka biang, ki bym don card pat, ki bapli ki shu ïap thngan. Kumta ngi kyrpad ïa ka sorkar, sngewbha ïakren bad central government ban pynïoh ïa kajuh ka hok ïa ngi ki nongshong shnong hapoh ka jylla ka jong ngi, ban pynïoh noh ïa ki card ration ïa ki bym pat don card. Kane ruh ka dei kawei ka mat kaba ngi kum ka seng ngi kyrpad ïa ka sorkar ba kan phai lem. Baroh kiba shong dukan, baroh kiba bylla sngi bad baroh ki nongñiah kali, nga tharai 10% hapoh ka 20% eh kin don ïa ka card ration. Hynrei bun na ki kin ym don ïa ka card ration. Na kata ka daw ki sa ud ba kim ïoh ïa ka bam ka dih kaba biang.